U National Vice President jong ka seng NPP uba long ruh ha kajuh ka por u Myntri Rangbah ban rap jong ka sorkar jylla, u Bah Prestone Tynsong, ha ka sngi Palei jong ka taïew, u la kyntait ïa ki khubor kiba mih kiba la ong ba u mut ban mih noh na ka seng NPP. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Tynsong u la pynshai ba un dang ïakhun ïa ka election ha u snem 2023 bad kata ka dei na ka seng NPP hi. Halor ki khubor kiba mih ba un ïakhun na ka bynta ka shuki Myntri Rangbah jong ka jylla, u Bah Tynsong u la ong ba un trei ban ïakhun ban jop ïa ka election, ym ban ïaknieh ïa ka shuki Myntri Rangbah. My party is NPP and I'm contesting from NPP. Are you not interested in the chief minister seat? Question of chief ministership does not arise because we wanted to contest and to fight and to win election. Are you trying to say that serving the people is only by the chair of chief ministership? It is not like that. In any capacity, the moment you are elected, you can contribute maximum to the state of